Kahinyotra Border Dispute Redressal Forum HBDRF hakakandri tare unok pra arhaja arpusan kalawan bu jingtho hauba thambor shiwat u Chief Executive Member ka Giant Hills Autonomous District Council bandawa bakumba ka council kalakular ban ayakipata lani ki land holding certificate klemdon kamban COEA shaki nongshong snong ka ilaka labang nong pulot kumta kadai ban pen urlong no. Uba chandame sungo u chairman ka forum ulaong bokwa bantip la kategi jingkular kala kutpor ni balai namar hadu menta ompat pentri kamyaka wat labun kidong shong snong kila tap yaki application sho ka forum kala dawa na ka council ban pendap ya ka jingkular kumba kala ai jing itu yo acting doloi kategi ilaka kumjo yaki noyalam snong kat kum ke jing perbena ke jongu chief executive member berun burom jong ka council ba an ai yaki pata lani yaki land holding certificate claim ke jing siu yaki pat yang snong ke badon siki thain kaput bat kum ju ru siapo ilaka labang nang pulut ke badai ke we nek ilaka ke ba dang itu sien bat ke badang pedim sien daga council te hadin ba ki pat yang snong jong ka ilaka kila yo ilaki jong ki wahe snong bat kila yo acting doloi ti kila submit ya kini ki application form ki jong ki na ka bata ban yo ya kini ki epata bat klan holding certificate claim ke jing siu na kala council te kat kum ke jing tip ke jongi naduk men syam snem naduk ki snem baladep kila dep ban submit ya kini ki application form jong ki na ka bata ban yo ya kini ki pata bat klan holding certificate te ke pas ngeusi kalong ba hadin beladap ban semit yagini ki kot kisla ga jungki nadu usnem beladap bat hadu bentar kemut kim yo jing tip ha ga jing ide bagane laki yo ne kim yo te ha ga jing ide bagane ni ne kalian ko forum kumbang ladap ong mene ha ga jing syang ide bani kendu mar khmat bat UCM rai umdon menta ka singa office te ngi lebu de ga jing tho bat ngi kerpat ru ya ka council ba ka council kadai ban pendep yak ke ba UCM molekular na ka banta ban IA claim ke jing siu yaki pata jong kini ki pat nyung jongi namar ban lei ba lada ko kat ku jing tip ke jongi da ka basai ngan kran ba kledap ya kendu ya deputy CM beron porom jongga council kane ke jing pepena yo balek se kala kutpor te kidai ban ya kendu lene ban ar ke jing thok ke bakar pang nang ba council kala ban perkhat ikani ke kam tene kaliang jungi ka ke bangi ngidon ban ong ikani ke por ngibu tang ke jing kerpat ke council baka council kan singa bah ban syong perkhat janai ikani ke kam namar ba balei ba u acting doloi per kinong yalam jong dek elaka kila dep ban pebena sikipat ba ban yo claim ke jing siu kila laki hap ban siu pat hadin kamut kan kata yaki ya ka perkhat perdai ngejungki pada ke cukup poru kemut kibriu juga ne kathan kin sem jing ban siu namar ba ladep pembena yaki ban IA bat kan kata ru sibun yaki namar ba kilong kibriu ki ba kordit bat ki ba kerdu ki ba duk ki ba kerdu hadu kata-kata te de ne gadau ba ni kerpat ke council bakat ku bo CM dan borom ladep pembena ti gide ban penkeloi kat bala ban ai no yaki ni gilan holding certificate bat yaki pata kenang ba kinong senong jong ni hakan ne kathan namar bagi jing ai patahi jing ai land holding certificate hi kini indong song sigini ke jaka kadon haduk lai teli benta ka benta ka ban kong kedai ban ai ki kata ke jing kermen mo ban ai ki kata ke jing kermen namar ba ya ke ilaka labang nang telut dang dep itu sen te lada kimyo kita ki kot kisla na ka council kum land holding certificate kum ki pata kemut kata ke jing itu juga council bagi jing imbiang juga council ya kan ilaka kam don jing bat eru te ladang yo ban penyo iki gini kor kisla haka jing de khande ko siap kan long ke jing kerben yiki ke bat ka ar pat de kalong ban ra iki kata ka jing keben mo namar ba kin keben ladang yo gini kor kisla kin keben haka jing sisa kat ku jing tip bengilayo kita ki application form ki dep submit kidang de tang cispa repeu nya peu teli te ladang khen barok kemut kin poi de ki peu hajar teli kita ki dipatal ni kilan holding ke badai ben issue te menta ka kamram hi galong ba barok kitik pat nung snong sete kidai bandon ki kot kisla kinrai lada ong pat yaki bakin apply ya kita ki form ki jongki kidang don ki ar tin namar ba tang kitu gledep ban apply ban submit seneru kimpat yo kita ki patal ni gilan holding te de ne ka daw bang kentu ya district council
Baya kini berdep pendaban IA ni kentur ni kerpat ru ba ka council ka ban IA klaim ka jigsiu ha ka cukup porok ban penkeloy kat bala bat ya kita ki badangsa lari sim da ka doru ka biang bat nyiru ni dei ni kloy ban pensyai ki paj ba ki dei ban siu da ka dor te ka weru nga kerpat e council ba kene ka ceka kadang don pedeng ka jing ya ka ka put ha perdi ha pedeng ka Meghalaya bat Asam te da ka ba ai da ka pniyo kloy ya ki kot kisla ya kini kin pai nang song kum ki lan holding certificate nang taki pata ter kan longru kasakhi kasabut papen scam pan persisha bar ka pensuk ri government na ka pata be yu purusam sakaweru ba kumbalong menta bana kalian ka karbi ang long autonomous council ka wan terwa ya kini ki pata lan holding certificate ha ki tliwing ki jongki te ha ki tliwing ki jongki henrei na kalian ka jongi pat wat iki pala dapat samit ru kemut dang siam jing e ban ayu ban peniok ban aiki te ganik pen artatin sibun ya ki beri ujungi tengi bu ke jekar pat jure ke council bala da kalong ke bala ke council ka dai pen kloy kat bala ban pendep no i gani ke kam kenang bakan long kumang ong mene ka jing kemen bat ke jing prinsisa ya ke jing long try snong ya ke jing long try jong ini ke pat jing snong jongi ya ka kendeu ke siap ke jongki Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya